te halor kato ka jingyalang bala mi khmat da u deputy chief minister u singop halang dhar ringkat bad u chief secretary ringkat bad ki officer nang na jala Meghalaya hakaba kila ya kendu bad ki he sarkar jong ka jala Assam menen mo te kato ka jing kren ka jong ki kalong tang ka jing mentoy ya ka jala Assam omde ka jing mentoy ya ka jala Meghalaya namar ka jing kren ka jong ki kalong bet ban siu pisah ka jala Meghalaya da ki kelur nakamta kito ki kali Assam ki bala syak penjulor ki bala syak penpat ha ki pat bhur ha kato ka sngi badon ka jingyai rali jong ka seng ke su ha ka khat khnai tarik mo khat khnai tarik mentau bunai Agos arjar punriu te ka sorkar Assam pat hato kan su balut san em ya kito ki kali ki bala syak penjulor kito ki kali nang na Meghalaya ki bala syak penjulor hakinong Assam katkum ka jing tip ka jonga kalong tang sarkar Meghalaya kaban siu ya ka balut san nagamta kito ki kali nong Assam ki bala jot ki bala syak penjulor haki pat bhur haka khat nai tarik mentau benai Agos arjar punriu katba ka Assam pat kam siu ya ki kali Meghalaya ki bala syak penjot haki pat bhur nong Assam haka jing sya Deban siu mar keliang ka jala Meghalaya ru ka deban siu ka jala Assam ru ka deban siu mar keliang balai siu tang ka Meghalaya katba ka jala Assam pat kam siu haba laya juat baro arliang mamlat deban ya siu bet baro arliang deban siu tang siling kato ka jing penlong meeting jong sngop halang dahar bat kito ki he sarkar na Assam kadai nakamta ka jing mentoy jong ki bat ka jing mentoy jong ka jala Assam omde nakamta ka jing mentoy jong ka jala Meghalaya nakaliang ka jong nganut ban kan kumta balai phi lesiu da ki klur syah ka Assam kadba ka Assam pat kam siu ya ka jala Meghalaya kane kadai kajing nyon ben jong ka jala Assam namar bakine ki he jong ka jala Meghalaya jongi kide ki ba arsap kide ki ba bamsap kim perkhat ya ki tra jala la jong ndrei ki perkhat bet ki banabar